ngiawan na ganika pono paisngi aga yeng ga bakentang ga jong blay ban mani ban syakriyo o badro mani osngo ye ke ga blay udon ban kerana pedeng jongi ngayeng ha ganika por ban pediang sobha ye ki para bangej ba ye jongi baro nadu i Reverend Dr. O.L. Snaitang bat iba wan rengkat bat i Mr. Banrilang Renga rengkat bat ki temen besan jongi temen besan Dr. K.K. Marbanyang ki Court Committee Balang, ki long keme, ki long kepa, perlok samla ki hep ki baret. Ngi pediang sobah happy, sya gani gajing syakri ya ublay. Bat kumju uru, ki ba pek, ki ba keme, ya gani gajing aseng, link ba ka YouTube channel jangka balang, ya piru ngi pediang sobah, sya gani gajing syakri lang. To ublay unkur ku yengi, da gajing don rekat gajang o, ngini pendam gajing duai. Ublay bo kupau jangi bah beneng, ngi aingu eme nagabenta kani gasngi, bat kani kapor, kabame aingi, bangila bandang naga yeng ke bakhoj bat ke bakentang ke jong me ban mane ban syakri me ban pendep iki kam jong ke balang ban aish ke kam ke jong me bat ru ban yo sngo ya ke htien ke em ke jong me ngi kerpat ban men kerku yengi daga jing don rekat ke jong me lembat ngi ai baga snam ke jong me ko jisu ke bami na kalbari kan long ke jingka ke jing dah lord jongi bagi bor ke jing dum kinum la ele persya ngi Iduai kajing pensle umat si makho jalor jangi ipan idem ngingo ban ngi pediang ro haka kerteng kajong utrai bat unong penem jangi Jesus Christ. Amen. Mentagas ngi ketika Pentecost Sunday haka bangi ken mau ya kajing wan her kajong umat si makho haka ni keperthai haki sispar pongot haka kamera ka bahaneng bat kijing ruai bat ki benta baro jong kajing syakri kajongi kini day bat kaneka sengi kerpang ngini syakri yo blay ngini ruai ke jing ruai ke basispa khatsan shua baun let shaboneng jisu ulakular ei baun pha hangi lu mensim haka balang ban yai trei yaki senran kalabiang ke jing ai ei umensim barhadin ke jing ruai ngila penbet yai we ni ke court committee balang jongi Mr. HPCM bain sngo bahaban yalamingi haka jing pule na kahtien ke jong blay bada ka jing duai ka jing ruai ka bashispa khatsan Mendatingi
Hasua banduai ngan puli bat pensngau hagane por nakaktiin ke jong play ya kawala pensyong nong rim naki kam ki apostol kelenong ke baar kita khat ke ba iwei sa aduk sao kan riu kan nyo arpuwei bat kumjo naka gospel kat kumuyanis kelenong ke bakat sao kat san bat aduk kan nyo kaktiin ke jong play ke ong kumni Tia andalapoi kasngi ki barok kilai dan lang hakoi ka jaka. Te kendit lawan ka jing sawa na beneng. Kum kala ba be kertep. Bat kala pendap ya ka yeng barok kawai hakaba kilai yasyong. Balapau haki kitali ki bapai penat. Kum kading te kala syong halor wei pa wei naki. Bala pendap iki baro da mensiem bakut. Bat kelaya sedang ban keren haki wei pat kitali. Kat kumba mensiem ulaya bor yaki ban keren. Henrei keni kalong kata. Kabla ong da jual unong itu lepa. Kanjaro haki sengi ki bakado. Ong ublei. Bangan tekno na mensiem jonga. Halor kadok baro. Te ki kon sinrang jongpi, bat ki kon kentai jongpi, kini atuk lupa. Bat ki samla jongpi, kini i ya ki jing ituk pau. Bat ki temen jongpi ro, kin pot sniu, ki jing pot sniu. Bat halor ki syakri jongaru, sinrang bat kentai, ha kita ki sengi, ngan tekno na mensiem jonga, ba kini atuk lupa. Bat kanjia, ba ununu baro ban kot kerpat ya ka kerteng utrai on pen im ya u lada pi yang to sumal yiki hukum janga ngaru andu wayu pa teon ai pi away pat unong pentengan ba unyo ya sa lembat pi halakarta ya mensim ka jing sisyakin ya ubaka patai kamna ban pediang naba kamyo iya u lemne kam ito iu pi hindai pi ito iu namar uyai sabat pi unlong ru happy to bre unkerku haba puli bat pensa skor ya tin ke jong to ngini le hobli ha kecing tuai long kaburom bat kejing ero ya ka kerteng ka bakrau tam ke jong me ubleu badap de kejing e bat kejing isnei Ubrei ubajliu jang kejing kerei kaspa kejing start bat kejing nang jing tip. Ubanau bat dau bat syau. Long ki ibaro bat yangi ya kaban pendan buram ya kekerteng ke baku ke jong. Ni aingo ya me au play namar ba mela ai hangi ya ki hendrus ngi. Ya kabangin traingin kata ngin pendep ya ki kam ki jam ki bai dei bat ka jing im ka bakan jalo rei ya kani ka si ka banyo melapen kentang ko ya ka kumta ka dei yangi bangin syakri ya me ha ka donut bat ka mensim ka jongi ni ai ngo ya me au blai naman be ai hangi ya ka jing kwat ka jing kia bat le se hakum kani ka por ro ki dan le se ki wei pat ki para bangen ya ka bakimla pan kiu syakni ka yeng ka bakentang ke jong me le sen na ki babun ki daw ki jing pang ki jing stom ki jong ki rei long kat lembat ki ro hakum kane kasngi ni ai ngoro ya me au bai nama kane kasngi ka bakar pang ke ba mel ai hangi ya ka bangi ken mau ya ka hakum ka pentecost sunday ka ba pen ken mau yangi ya kisngi ki barim jong kinong ya tu lupa kabalong kasngi jong ka jing knya ka jing khawai jong usok ningkong jong ka jing on bat ki wei par ki jing le niam jong ki jiu re ha kini kisngi ki ba menta ya ba ngi ken mau leng ba jong ka testament ka batmai ya ka ba ki senran ki balong ki apostol ki jong me rengkat bat ki wei pat ki badon ha ka kamera ka bahaneng kat ba ki dang tu bai Kilayu i atrai kle ka babe kertep ka balawan be
bat ka ba pensyai ki kum kita ki kading atrai ka bawan pau haki bat ya ka ba kilarung ha ki jumut jung khat jongki ban thau thamai ya ka jing em ka jongki kalong ka jing khot ro yangi ha ka ni ka por ka ba menta bakum ki banget ni danget sisai ka ni ka wei atrai ba men pha yu men sem ba khoi ha ka jing em jongi kum ki breu langi long ki batlat kano ndai namar ngi ya me au ble ban ngi pedang yu men sem ba khoi jomi ha ki do nut ki jongi thau thamai ka jing em ka jongi au ble bangin long kita ki breu ki ba shem sobha ha khmat jome ha ki sngi baro jong ka jing em ka jongi au ble nga duai ha khmat jong me ha kan ka por ya ka ba men kan mau ya la ka jong ka balang hakum kani ka por atrai ba men nang yai kirku ki long yeng ki long sem ki jong ki men yai kirku ki banget ki badon ha ka balang om ta ha ka balang jong i henre ha ki wei pat ki balang ki ba syakri bar ki ba pendan borom yame krang ba ka balang ka jong ki atrai ka balong ka donor jong ki para banget kan long kata ka donor ka ba syam ya ka jing sobha ha khmat jong me obeng kata ka balang ka balong kum ka balang halo di kaya ka ba pen pahau atrai bakam semla long ka ba kriat lani ka ba shit ndai ka ba sulong sai mem ndai to penlong ingi ka balang atrai ka balang kum ka balang ha Philadelphia ka ba syam atrai ka jingiaro ka jing pendan buram yam ka jongme na benta jongi au ble ngi dap ki bangin long kata ka balang ka bukum kata ka balang ha Philadelphia atrai ba ba metip bangi long ki nong pam ngi long ki breu ki bambet ki bambiang khmat jome ndai nyai ngo ba me ngi atrai ya kata ka jing nang jing tip bangi la ban so thu yame ngila ban tip yame bat ya ka bangi laro ban syakri yame dakat do bat ka mensim ka basisha au ble nga dua ha khmat jome ama menda syong ha ki donut ki jongi ba menda thau thmai ka jing em ka jongi atrai ba habangi em ka ni ka perthai ka basneu kat ka ni atrai kumno ngin nang ya ban pen kerpang ya de ngim nang au ble dei tang ma me uban hikai leng bau mensim ba khoj u jong me uban thau thmai ka jing em ka jongi bat ngin long sisa kita ki saki ki jome kat bang hidang em hasla jong ka ni ka perthai ngi em ro hakini kisngi ki por ki ba menta aba me i atrai ka jing kruma jong ka im lang salang ka sinchar ka khadar bat ada ngi phai shikini ki ai baro ngi kum ki breu ngi ka ngi perkhat ba ki ai ki jia da ka jing le ka jong u breu ndai em au bre ngi tips kam bala tho a ka khtin ka jong me ba kisngi ki ba khadu ki kin jia atrai bar kum ki banget ngi nge ka ta atrai ba kini ki long kisngi ki ba khadu bar ka ba ki don ka jing ka jongi bangin pediang au bre bat ngin pen kre ela ka jong ka jing em bania syam bat me bahakano ka por ka ba me khat yang i au bre o ini her kat bat me au bre bat ngin yo song ne ha kata ka ri ka ba bam jukon au bre ni wan ha ka ni ka por ya ka ba men kan ma ho ela ka jong ka balang hang ni hamoro ya ka ba men isne ban kershan ki long yeng kristan ki jong i atra ngi em ha ki ni ki sngi ki ba dap tang ka jing ele teng kum ki bre ngi thaj ban ki ka yeng ka jong me teng ki tlat ki jing mot jing perkhat ki jong ni teng ni pang ni sitam ban ni ai ki ba bon ki dau atra ya ka ban syakri ya me ndai nang ni khaman au ble to pen sai ki donor bat ki men sim ki jong ni bangin e ban kiu si sa yeng jong me ban syakri ya me kat ba jing em jong ni dang sa hasla jong kane ka partai au ble ni duai ha khamat jong me hakum kane ka por u syakri jong me udan hap deng jong ni u ba melawan ilam na ka wei pat ka balang atrai ulang usyakri ubah koridor ubah don ka jisem pang ka ba jana ya atrai uban besaya ka ktien ki jongme hapdeng jongi hakene ka por to ai ba ka donor jongi kan long ka donor ka blapen kre ki skor ki ban yo sngo ya ka jing kren usyakri jome krang habang min ka yeng ka jongme ngin mi om tang ta ki pri ka ba syo sngo ndai ki ban pentrei kam ya ka ka jing im ka jongi kat bang idang ya chaprang hakalen ti jong kane ka porte au ble ayungen ong hakene ka por ngidu wai khamat jome ka ba men kan mau ikinong sarai jong ka balang ik teman basan gitu khot komiti balang lem ro bar ge pai dungai jong ka balang atra to isnai atrai ban ri ban sumare ki ban penlong ki atrai ka wai ka balang ka ba shiltli ka ba dari men sem ba khot u ban pen pau senah ka jingim ka jong ki ba ki long ki kon ki bra jet ki jong me bangin long sisa atrai
ka jing shai ya ka portai au blei metip ya ka jing long jongi ni long ki breu ki batrar ni don kam ya me bat ni don kam ya me ka jing im jongi ka baman kasi ayung in ong hakmat jong me au blei ni wan hakmat jong me kumne kumbang ilong pen ko ya ka do anut I jongi pen kantang ngi hakum kani kapor kat bangi dang syakri ya me to ngau au blei ya ka jing khot karpat u syakri paret ngamari kini baro ngapan ngango ngadem ngakot karparo haka kerteng ke jong Jisu. Amen. Ngi penpau ke jing songo ye Mr. HPCM the court committee balang I balai alam ingi haka jing puli na kakhtien ke jong blai bat haka jing duai. Nagaliang jong I Reverend Dr. O.L. Snaitang ila kerpat ba kabalang kan peniat ke jing seng bat kan pendap igi benta baro bat mai pat in besai ke khtien ke jong blai bat nagaliang jongi ngi so kumen ban pendap ya kata ka benta hagani ke por ngin se osngau ye ki jingpen bana jong ka balang na I temen besan assistant secretary jong ka balang I temen besan ai borlang one sweat bat hadien kata ngin se yo ban lum igi jing aingo bat hadien balade ban lum igi jing aingo ngakerpat ye temen besan jongi temen besan PS Karnayor ben sngo baha ban sapen gentang ye ki jing aingo bat ban bu rohmat ublay ke jing duai ya kini gimat jing duai ki ba ka General Assembly jong ka Presbyterian Church of India kala pha sabaro ki balang hapo ka PCI ti para bangit beet kumbala yalam hakaba sedang kandi ka Pentecost Sunday hakaba ngiken ma ke jingwan hiar ke jong mensim bakot haki shispa ar pongot haka kamera ka bahaneng bat ka deiru ka General Assembly Day of Prayer kamut ka bega sengi begin duai kerpang nakabenta ka balang ka jongi ka Presbyterian Church of India bat ki kam ki jongka bat nagaliang juga PCI ki lapha ai kini ki mat jing duai kumne bat ngan pule ki bat ngai kerpat ye temen besan Karnior be sebut kerpang ye kini ki ai baro hakmat jong ble ka jing duai ka banengkong ban duai nakabenta ka Dimasa Mission bat ka jaka yalap ha Dima Hasau ha haflong kabaar banduai nakabenta ki kendai ngut ki nongtre mission ki mission worker balathung bat balakershan daka General Assembly jong PCI kabalai banduai nakabenta ka Mission and Evangelism Committee jong PCI kabasau banduai nakabenta ki missionary ki batrei bathung dagi sinat baper ki bahapo jong PCI General Assembly kabasan banduai nakabenta ban peniar ka khtin ublai hagadur bat kador ka barenti bat ka jingpen kala thama ya ki imlang salang bat ka jingelong shitli jong baro ki balang kristan hangne ha ka jella jongi bat ha ka thain lammi ngiru ka banriu banduai na ka benta ka suk ka sain ha ka ri ka jongi bat ka perthai baro ka wei ka banyo banduai na ka benta ki para kristan ki ba sha penshitom ben bat ki ba sha shitom hang ni hakari India bat hakibai pat kiri chonggani ka perthai ka phra bat ka khaddo banduai na ka benta ka jingpan thamai bor umen sem ba unang pan khlan ya ka jingtre mission ke jongi kini kilong ki bala pha daka PCI bat nalor bingila duai he mane hayang asem jongi ru menta ka sngi shibet jalmiet so ba ban kan mau kerpang ya kini ki mat ki ba ka PCI kala bo bangin bu ka jing duai tikum ta kani ka por ngin yo sngo no igi jingpen bana jong ka balang adin kata ngin lumi igi jing aingo bat kumbalaong itemen besan PS Karnayor in sohawan pengetang igi jing aingo tôi nhớ đuổi au play bau pa jongi ubah beneng sai simpat kerat bi nyuan ya ke bandam ren hak selajat ke bakhoya ke jome hakne ko por anayu ye metrai bi nak menta ke ni kelat ke bakodor kemana penyo pat hangi ki khon ki bi ke jome po la ke jong ke balang hak bangila atrai bi bandon ke yeng ke bakentang ke jome banyo ban yaro ban pendon buram ban bani ban syakri yeme ban yeslok ban meublay ba im ba shisha ba kham tam trai bingin yo sngo yigi jing shisha na ka tien ke ba khoi ke jome aingu ablay ba ye nam ta ke sngi ke ba kraw ke ba kodor ke sngi ablay ba ye ya ke ba me mal pendep yela ke jong ke kular trai
hakaban melapha yang mensim bakhoi uban long unong pentengan uban yai shong ban yai sarangkat ban ngi kum kijing thau ke bakodor ke jome karabi melakular scam bai melawang men duai hok pa bon pha yang unong pentengan uban yai shong sa lemban ngi ban hakani ke sngi karabi melapendap ya kata kular ban ngi kum kijing thau ke bakodor ke jome ki bangej ba ki ba shikriya me ngimat ko trabi he ek jing dor rangkat ngimat ik jelam ngimat ik beten ik jing beten nanti ke jong mensim ke jong me ha ke jing em ke jong i ke maman ke sngi blei bi he ha ke ne ko por ngiwan ye ke ban aingu ye me na kamta kini ke ki jing snei ke jong me ki me pen pau ha ke jing em ke jong i kum ki khon ke jong me trabi he ha ke ne ko por nyaingu ye me trabi he bakan ni ki mensim ki bokodor ya ke bame malakren malapasiau baba kilaban yo sngo ye ke jing kren ke jome beng ino e ki kam ki jam ki jing trei jing ta jong sipor bar bengin penya klat ye ladin na ke perthai sipor ko trai bengin don na ke yeng ke bagentang ke jome rengkat atrabi he ban yo ban sakriya me a belebi ngi duai na magatai snei ba me men the ek jingker khuk ba kenjamen sim hangi wei pi wei karabi he ka bingi dang ye slok lang ye kerteng ke ba em ke jome angin mat ko trai ek jingker khu beneng ke jome ke jing em ke jongi ba ke ke atrabi he ki bingi yo ban pendap ba kana ko por kin long sha atrabi he ke jingker shan ke jing ai bor ke jing amen sim ba ke balaban thau thmai ya ke jing em ke jongi shimet trabi he ngi duai ro khmat jome kana ko por kran kerpang atrai kene ke sengi kalong ke sengi ke bakrau ke sengi ke bakerpang na ke mentak PCI General Assembly ya ke bakala bu atrai kene ke sengi bangin kermau kerpang hak jing dua ya khamat jom ya ko keran na mentaki kam ke babon serta jong ke PCI kerabi ngi da aingu ya me na ke menta kene kan hon ke bakrau ko trabi he ke balong ke benta ke baklido jongi kom ke balang trabi he ke badai menyalam ke badai ban berten ke badai ban penyai renti iki kam jong jing sekri ha ki balang ke baper ha karne ke ri ke be ke jongi a bele ya khmat jom ngi wan ban dam ha ke ko por to isnai belorang kan atrai ke PCI barok we nadu kinoy lam ke jongka kinong trei ke jongka isnai kerat ba me banai ki ke mensim jong jing e je ka kam ke jong me bahkan no ke benta ke bagi trei hakan no ke benta ke bagi pendap ko trai a tor ya rapi ki bakin sha ke jelam ke jong me bar baka kam ke jong me atrai ke PCI jen bar ke General Assembly ko trai kin long atrabi he ke banang ya syafrang ba banginang la ko trai ban pen krau ya ka kam ke jong me trai bi he hakan ke ri ke ke jongi a bleng duai kerpang nam taki kam ke babon serta par kham tama tarabi he na kamenta kadimasa mission field ke badan te half long a blebi he ja ke ba ke PCI ke sedang bakal senggo trai ke ban long ke jaka yalap nam taki tu ke mensim ke bakodor ke badan ha to ke jaka trai ngais kamadang don sibun ke mensim ke bakodor ke badan kam ke jepni mai ke jome ke badan kam trai ben yo sngo yo khubor jong jepni mai ke jome ke badan kam yo sngo yo gospel ke jome terabi yarap aterabi he bayakane commission kan long ke badang san ke badang roy bar ke badang la teraji suban penuan ik tu ke mensim ke bakodor ke to ke jaka bakin yo mat ke jipine mai ke jome kan mau kerpangi ke syakri jome ke syakri mission workers ke ba ke PCI ke lebo hak to ke jaka trai ya ke ban yalap ya ka ktin ke jome ya ka ban lait na kuai ke senong se kuai pat na kuai ke jaka se kuai pat banai atrabi ya ke jing pen sngo ya ka ktin ke ba em ke jome ngira duai malong rangkat ba ki trabi pen kubor ki do men se mo ko jome ba trabi bikin yo ban treasure ha mi ka kam ke jome trai ba ba kila traji so bi ban penwan ni ke men se mo koror sa ke jing pen mai ke jome trabi ngira duai ro khmat jome ha ke kapor na ka menta missionary ki nong trai ki ba ka sinaro kalabu ha po ke PCI ya ka ban ban kersan bada terabi banyalap ikaktin ke jome kerkui kini kisakri ke bakodor terabi ke badan kementa ke bakrau na kementa ban peniari to lagi yang jan ke jome hak to ke jaka kersan bor kiru terabi bekiru trai kin mari ke bor ke jome sim jome bekin treasure hem ke kam ke jome trai bar bangin yu ia trai bak to ke jaka bak thain kan long ke himaba ke jo Emmanuel blebi ngi duai ro khmat jome ke por ke mau kerpang na kementa ka evangelism bat department jongga
PCI ko trabi ke badan ke benta ke bakrau ya ke ban ya lapi ke ketien ke jome nak wei ke jaka sykwai pat trabi ble to nang kerku ka baik kinong trei ki jongka kinong kit kam ki jongka ki khot jong komiti ki jongka traji subi bagane ro trabi kanala traji suban ai ke jing syakri ke bakodor nak benta banang peniar ke kam ke jome hagane ke than ke jongi ba kham tam trahi ki tu ki jaka abarang don shibun ki mensim barang don kam ya ke jing lapi ke ketien ke jome Rabi ngi duai ro khmat jong me kena kapor kerpang terabi nak menta ke jing suk hakane ke than ke jongi hakamengi i atrai kini kisngi don sibun ki jingale ko trai don sibun ki jingja ki balabu atrai bi ke jing siri ki mensim ki bakodor ba kham tam ke lalong ke jing e ke bakrau ya ke balang ke jong me kena ke than no dis jongi kham tam ha jela manipur ble ngi duai to isnei karabi ba me men Trai pelah ketua jaka trai jisubi ba me men keren gitu ki breu baro trabi bikin yu iya trabi bakalenti ke ba me kuha ingi piwei langi long ha kanu ke benta bangin bagin phai shame ko trabi bakalenti ke ba me kuha ingi bangin ya kalong kalenti jong jing sok ko trai blai bi ngi dua ya khmat jome a blai kerpang ya ke balang ke jome gitu jaka bladon sibun ke jing e ko trai ya ke glade bandu ya ke jing mane lai lo ya ke ha ke ba ha ke yeng mane ke jong ki trabi ngi da dua ya khmat jome ke por isnei karabi ya ke me men kersan bori ki ba pedang jong kini ki jinge ke bi kendo ya rab ki syakri ke jong me ki khon ke jong me ha ki tu ke jaka bagilaban bat scam la ke jong ke jinge bagilaban yang scam ko trabi ha ke jong ke jinge ba bagilaban penpawi ke borom ke jong me akhmat ke perthai ke bedom ke kenriang ba ke mutulom ni ruai na mata kita baro ke bi aye le persya ya ke balang ke jong me la ke don hang no trabi kerabi keren me pasiau me ikendo me markhmat ba ki trabi kini I badai tama me ublai ba emba ba shisha ublai balaban ai ki ya kata ka jingsok ya kata ka jingkmen jong ka jingem trai ngi duai ro khmat jong me ka ko por kerabi to isne men kersan atrabi ya ki kamyala ya ka ba ka PCI general assembly ka don ko trai ha ka ni ka ri jong I bar ki wei ki benta jong ka perthai a blai ngi duai ka jing kersan bor ki sai bor jong men sim ko jong me bangila trai ji subi ban yai ya lapi ka ktien ka jong me ka balong ka benta ka ba kongsan jong I kum ki nong bor ki jong me ya ka ba me trai me la shan ya hangi bangi ya lapi ka ktien ka jong me na ko ka por chui pan pa man pen krau ya khema ka jong me ha ka ni ka perthai kerabi ngi duai ro khmat jong me ha ka ni ka por kran na ka benta syakri jong me bodon ka benta ka ba krau ka ni ka por ya ka ba nai khubon ka ktien ka ba im ka jong me ngai ngo trai ba me la penyo hangi eu syakri ba kodor jong me trai jisu bi ngi duai pun ku bor yu ha ka ni ka por men se ma kho jong me ba sa khandiat por sa yang na ka ni ka jaka ka ba kentang man ya lapi ka ktien ka jong me atrai ngi duai ba manis nei ban yang na den markhmat jong trai ba khubor ka ban mi no ka ne ka por trai ka numlong da ka no ka bor jing start breu ndai kan wan na ka khat ka jis nei ka jong me ba kan long kum kam jer banang ka ban dap ka ban toy ki do not ki men sem jong I mangin mat ik ta ka jingger khu ki ba kan ja banang ka jong me trai blaming do ai ro khmat jong me ka ne ka por shikan ten na mata kini ki jing ai ki bret ki jing ka balong ki jing ai ngu ki ba kum ki khon ki jong me ngi wan ra sa me ko trai ki balong shimanta na ka jing syakri ki jong I me a bleng dua itu isnei ya ban pediang iki seladi ban kerku iki ban penkentang iki bahkan no ka benta ba ka balangkan yo ban pendon kam iki kin long ke jeng kersian nam ta ka kam ka bakrau ke jome ba bangin la trai ban yai kersian ni mena ko ka ya ka kam ke jome na ko ka por shu ipan blei bi ngeduai na ka menta jungi wei pi wei ki belano kiram pe yeng kestan jungi isnei trai ma men the ik jeng kerku ha ke jeng em ke jungi ma singi mangin ma di ke jeng don kat ke jeng lam ke jeng tin ke jome ke jeng pendap kerhai ke jome ke jeng em ke jungi ba bangin la trai jisu ban ai se ka kam ke jome ban kersian ni ka kam ke jome na ko ka por shu ipan nyai ti trai ka por jong jeng kri lorong kat beki ke bing ni oban pendap ka ne ka por pa kham tam kerku yo sumbai jong ka tien ka em ka jome pa ngi samino na ka yeng ka khoi ka kentang ka jome ngin mi rangkan trai bi e beki jeng bam ke kan jam sim ki ban tei ka jeng em ka kan jam sim jong hela ka singi shimti ka por ka basa jong ka jeng shakri ka jongi ngai ti me trai sngoi ka bango jongi ki nong po klet no ik jeng bi ki no nai ki me sham mar ka teng jisu ngi pan ki ne baro narum ta suri ki bam chu ko ro amen. Tiga ni kapor yang kadai ban penito yai nongkren na pedeng jongi walangi la
yo ye hakiwe pat kipor hagani ka pulpit ke jongi ban besai ka khtin ke jong blay rekum ka akor ke buram ke day nga ban penitho ye ngi don rekat bat ngi Reverend Dr. O.L. Snaitang bat ka doctorate ke jong ke day ya ka history of Christianity kumki ong menta church history kumki ong menshwa bat pastori jongi long way niki reustat jong kani ka jat bin reu ke jongi balai kai habon tili ki jaka Hachira Theological College ha Sora ha Nichols Roy Bible College hang te Sorang Kham ha Aizawl Theological College ha Serampur College FFRC hang te Kerala barila tho shibon tiligi kot ki bamangi ki bay puli theology ngi panan kam yaki ha ki course jing puli jongi bat ki jing tho jong iru kila pau ha ki jing penmi naka district council bar bagi don kam ban kren kino ki kam an ki ba kham jliu ki be de ba dustur ko kom khasi ki ju khot ye pastor jongi ti la long shisha we ni ki kan sai ju ka jai bre jongi Reverend O.L. Snaitang ni de pastor jong ka Balang Church of God but isyong isa ang te ha laban rengkat ka yeng ka sem ke jong but iwana gani ka por ka jing seng ke jong rengkat ba iparlok ke jong Mr. Bandri lang renga ngi pediang subahay pi pastor but iparlok jong pi sya gani ka jing seng ke jong but nginget ka jing syakri ke jong ublay jong kalar hem sya da ka jing don jong pi tanggaway pastor sya nga ban ong aba piwan hausnem arajar kat pramo dengan baklab piwan tingi sngo kata ka jingod nagi para bangai ki ong ba ka kham lengkot ka jing kren jong phi hamar bingi dang bang ka kutno tementa ka singi pastor shim kelo ya ka por namar ngilawan ban pelaj kerpang ya ka por ban yo sngo ka khtin jong blay na phi ban nginget ba ubleun ai ka por un ai ka bor barun ai ka khubor na ka benta jongi bangin da hun shisha ha ka ni ka Pentecost Sunday tikumta ngini ruai ka jing ruai ka ba shispa arpun rio ban mani ublay ban duai ka jingwan umatsi makhoi bar hadin kata ngin se osngoi ko khubor na pastori jongi Reverend Dr. O.L. Snaitang mensim bakhoi to wan ka jingdum to penpra penpet penshai yala kibreu nang trei mensim babaha ka jingruai ka bashispa arpo hunreu Simba khôi tu an ta jing dom tu pen pra pen shaya la ki breu nang tre men simba pa nang tre men simba pa nang tre men simba pa nang tre men simba Simba khôi chuan men simba khôi chuan men simba khôi nạp nên tình kula rem ublay men khen du ya ki brim mana pokin pai no men simba jing et lon ka ding boneng pen men ding snow arta tin to pen gem ki dono de pen gem ki dono de pen gem ki dono de pen gem ki Simba khôi chuan men simba khôi chuan men simba khôi nạp nên tình kula rem ublay ben khen do ya ki brim bana pokin pai no men simba ben kendo ya ki brim
shading puna halenti ben botin mami hari klabatuda hari klabatuda hari klabatuda hari klabatuda mensimba kujuan mensimba kujuan mensimba kunabneng jingkularim ublay penkendo yaki brir manapokin paino mensimba kujuan menpau yu Jesu Christ dong penim kapertay utrai kipat ublay don borusim kajing ai usim kajing ai usim kajing ai usim kajing ai bensim bakujuan bensim bakujuan bensim bakunabneng jingkularim ublay penkendo yaki brir manapokin paino bensim bakujuan. Pastor Chairman Badon Boram, ki teman besan baik ki balong kinong syarai jang gabalang, ki rangba komiti balang, ki long kami baik ki bajumin binod banbo ki cingtuai jangki haki jaka ki bajarjar, ki kon samla bat ki hap ki baren. Kublai sibon nakabenta kadang jengkot kadang kot supha jang pi nga banyo banwan pat sasisen kumne hapdeng jang pi banya donlang hakijing seng ka bakarpang kumne bat ban walam ye kaktin ka jang utrai kijing tuai jang pi kilonggi ba kodor ban nga suthu bakajing jang pi ban khot yanga sikijing seng kumne kam day tang namar ba penpena ba don kita kijing trei ki ba bon ki ba kraw hangne ba thakleng ki jakan alor ka ba ya thokon handrei halor ka jing su thu ba wat nga kum ba ong nong rwai sem sim janga khasi himbok ngandang don ayu shu tra hepathei trei pi pat phidang I don kam yanga ngalong ka benta hakijing sam ka tin ka jong trai ba hakijing kit ka kam ka jong u hagini gisngi ki bakhaddo ngai ngo yo trai na ka benta ka jingelam jung u yala ka jong ga balang ila ya lomba kini ki por huri hura teng teng isngo ka bakot kala awan te blai dang isnei ban persa ingi kumne bangidang yo ban pli ya ka yeng mane ini yo ban wan ta ka jing light lord ta ka bensim ka bomdon jing a tatin ta ka jing sus kem haring katlem ba ka jing shakri ka badap ta ka buram ga dong trai ta ka jing hun ka ba kodor ha do kata kata ayeng akan ka por kumuway na kiblayok banya don banta haring katlem bat ka sinot ka to por banta loong ka diga assembly ba kadai kumbay pastor ilaong bang layo banya don banta banya rablem hakabay hikay hapo ki kodak to por bangyaling mangi ka Chera Theological College but hadin balara no sa moklon latip no daka JRTS lapen kelano menta sa ka JRTC nakabenta ki katu kani ki badai ban penbit penbiang ka jingadai bat ki bor treikam ki bor sorkar
den rei nung kong la jutip yaka Chera Theological College blasdang yaka na dugas nem khat praspa prapopra lalarai ban pendep ban tei yaka ni ka college sakas nem khat praspa prapunyeu la tip nung kong yaka daka Wells Mission School of Theology tengah kwa ban ong yapi ba kapor ka bangyo ban join hang to kumwei na kinong hikai de ha kapor ba song thaj no I pastor Calvinel ba de principal ba nung kong janga Chera Theological College na pedengki khasi jongi de kapor bila temen ila wan ring katlam bat kiding do ha kapor ka bai khoblai I Batin dah bala sange ma I pastor rap thap sayo ban wan khot yanga ban yo ban yarap lam hakapor ka baton kam alayo ban yadon bantar kat lam bat ka sinat lamba ka theological education om dunai ki khatlai tli ki snem telada don ba gaya thu ya ka history janga balang presbyterian di ngale ya kata om tak basu soch nong basu nong wei ring la so try dengan dia thui pi kalau yo ban pulei ki babon ki kon de ngala yo ruban ya tho shitir kat lambot u Reverend D.E. Jones nakam ta kumno ban ya pulei ka tin Wells tengala ong u bangalai pulei Wells Shari Wales dan rei u hadin boleh keren wong ka khamha ya pi Dr. Snaitang ba pin kre ya ka kelas haslong kepada ya ka tin Wells wong ka kam tador bangin supa daw nong hikai ban ya ka ba piwan ma pi terengkat bat kiwai ngarung ong kam sudai bangan le ya kini ya kata ka benta tereka susakut no tang kata telai teliki kot banang ya ka tin Wells ulapa sanga tengah pandang persyang ban pule ade tada day ban keno ro ngani thui pi ngasngok mbabu kini ki moria hakatin sakenro te ka ba hadu kata tingala shu inono e kato klamyo ban bodin klamyo ban beteng hadu kini ki sngi ki pementa tengah khmel nanti ban don mano na ki samla kan thei bat sinrang te yalai pule Shari Wales tada day ka tin Wells kalong ka badon kam na marakapor ba u Dr. Hughes uwan sinisilong bu sa hangtai po hospital guest house kabhajiao tengala lay kendu yu tengala keli yu ngong doktor ya thu yanga baki missionary gi balawan sini seri jongi bada baki pa ki city gi jing tho sha Wales ki pa ki tho hakaktin jongno kaktin ayu tu wang tang kendiat tho akaktin pareng reiki babon tho akaktin Wells tengah kwa ban ong yepi mono ban lek ban pule ban kurai gini ki kot kilong ki badon kamla dangi kwa ban tip kino ki badon jinga day badon jijan bat ka jing sisa lada palat nang ta tingi thau no ikini ki puris kam bathamai ban hari jungi imat ngi sultanat ban thau puris kam kwa bre thu yepi om tang haki balangi jongi dekan thopru aka sansar khadar ka batip ki an ki kanun te kaya lan sibon phi to blai on kar khu tinga pa ya ka por solam ya phi lamba ka balang hadin ba ka school ka bladai ka spa ba jingkar khu ka balai ya ka ta jing start ki kan thai ki longmi pateng la pateng nado kasnem khat phaspa khnai puar kani patang ha ka siklip man te ka ding kalabam kalaplo batla ing khong khan ka jingdu ko bomton kantin bala ban batai nda ka por siteng met por RBJA don way por lok lopon te lok jungai sim go pon ngong nai sim ni kat ni por mano tim tin dala shaim step por lo ngala pon nan met nga krisu TIP baka school ha mission kala plo ka ding kala bam bala ing khong khan tenga ong tang ka ni ka kantin a utrai boyu I bala da don mano bala lek knang bali thang ka to utrai unda thang ka donor jong u bon kla ka bomot unda ya to unum ai suk unum ai
jingkemen klem dayo ban pla klem dayo ban yato te to try unkerku balakaktin laka jingwai shaman sem khasi himbok kong pertai kan ing lembat ki paila tangkaktin jome kan ne tela ka school kala ing tenrei kinong hikai i headmistress kinong pule kinong Christian kini tikinang pluk penban ki donor jongki bantai ka bakhamba ka bakham krau banin i ka jing sakri ka bakhamba na ka banta ka buram ka jong trai manta ka day ka mission manta ka day ka Pentecost Sunday ban ngai ngo yo trai ba yo ban yesim banta rengkal number pia ka bakum ka negasi lele ban ya don banta ka pasnga persya skor ki jing pule ki kam jongga PCI General Assembly ki ban pentrei lamba ki neki por ki beladep redo menta te hadu kat no ka penplu i donor jonga ba lahap deng ke jing kta jung covid te re uni shimla penher sengi wi ka balang ba kata kolong banang trei ke jing trei ka babhan ka penta ka buram ke jong trai lei hap deng ki di masa hisiau kade wei neki jaj penreu ku bang layo ban yakendo ban yasembha kade ka wei run ap deng ki tribes ki bersya bhai ki jing hikai thamai jing ki wei pat kinyam ten rei kat ki balami nang to kilong ki bakansai tengah ngai kande ka jing trei ka bapura ka bane bat ki bakum ki ki jaj penreu sisin bakilap diang yo jisu kin sia wan lang kan dei kum kata ka bakong seri dekar ki ong kata ka mass movement then rei hapdeng jengi ngin suang kan don ka large scale conversion blend the khu gi nong trei nong ta hang tu banadu baki trei ka kam gi dong trai kinam trei tang si teng por trekin trei ha do bandai yo khet yo so jong gi jing jam bat ngini i ka buram ga dong trai inong pulis dang ba e ilayo ban pule na ka por ka bentana ka tin ka dong trai na ka kitab ki kam ki apostol kalnong ka baar kit khot iway ter kum tu ka de ka tu kalnong ka biya thu yangi ya kata ka Pentecost te kani ka Pentecost la khot ya ka Pentecost ka ba ka jingmut tin Latin tin Greek Pentecost kamut ka ba sanpo te kanu kuno ka bade ka ba sanpo ki ong ya ka pen ki penon kam da tin pen bat Pentecost kumut ka sngi ka basan po te kane ke thu yangi bakidon ki jingjia ki belajar kerpang ha ka history jeng ka balang bat kum juru ka jaj benriu Israel bakata kalong bang inyau buram ya ka sngi Christmas ka arpursan tarik ke jong benai December bade ka sngi jeng ka jing wan long breu ka jong trai Jisu sakani ka pertai ka baar ka di ka Palm Sunday te kane ka jia hopnai January AA kumto te kane ka Palm Sunday ka ba hakabalang Presbyterian te jia le buram bha te hakabalang ublay te nakaliang jonga nga ai ka jing tho long ba ka kot khubor balang bagata kalong naya le kerpang tan ya kani ka Palm Sunday om namar banga persya ya ka jinglak buram ya ka bakum ka si tenreng ong yok ka le rung kani ka musim ka belong literal bal the long literal ka Palm Sunday yok ngi le pom no iki ding tlai te kari jengi kan do ngani thi phid la jor ka jing pom iki ding te kan long tang ka jing sakri ka bakan jam sim hadin nang ta kawan sa ka Good Friday but bodi ka Good Friday kawan ka Easter Sunday nang ta hadin ka Easter Sunday pat kawan ka takabakyong ka Ascension Sunday kata ka jing kiu no shabeneng but kawan no sa kanika Pentecost Sunday tikini gidi singi bakarpang om namar bakasingi kalong karpang nrengi pen karpang yalade palang bagi ni singi inyo banyaro yu try bo try ro unang kerku la ka jong ka balang baki bangai ki jong u ki badon hang ni bat ki badon hakleng saudong jong kanika perthei te hakajinga day bat kanika Pentecost ngakwa banyalam jumbo tiki katu katne ki benta
kum ka jing kren ha ka bakum ka ne ka jing yaseng ka benta ka banengkong kalong ka jing kta jong ka Pentecost ya ki senran ba bat ye ki banget ki jong u ka jing kta jong ka Pentecost ya ki disciples haring katlam ba di ki banget ki jong utra Jesu ki don katto kat ni ki jing jia balai ba iton kamban penkenmau ya kini ki jing sisa ka jing jia ka banengkong ba katang ilam naka gospel kat kum Yohanes nakalong ka bakhatsan bagat khot ka ba arpun reu ka tin ka jong utrai ka ba ong kumni Henry ndalawan utaw nong pentengen yau bangangan pa hapi naukpa yau mensim ka jing sisa keng uba mi no naukpa uta kenyun pla sapang jonga kini kidiki kentin ki jong Jesu de ko ong bandalawan unong pentengen ya ubangan pa no hapdeng jong pi te kani ka Pentecost ka ayangi ya ki katukat ni ki jinghikai ki bakodor ka banengkong kalong ba ublay jongi ubangi syakri uday ublay ubam ngej tang hakijing kular treuday ublay uba pendep yaki kular kaway na kita ki balapaus na kalong baswa ban pa yo mensim bakoj ban pendep kasngi Pentecost ujisu hakapor swaban sanar pna yo uladap saham ladap ya tolopa wangan sapa yo mensim bakoj nabneng naukpa bon wanap leng jong pi dekat nongi aingo yo trai balada don kanu kudung jing hikai ka bakodor ka bangiyo hakajinga dei barka Pentecost kalong bo blay bangi syakri udai ublay ubom sukular kai re udai ublay uba pendep ila ki jong ki kular ki jong u ngani tu ye pi ula airu ye ka wai ka jing hikai ka ba hado kata-kata kabangilap balatho aga gospel kat kum Matius nakalnong ka basan bagat khot ka basaw pusaw ngan puli tang ya tu ka lain ka banengkong wong to i yakin nong shun ni galalong ka jinghikai ka ba hado kata-kata kum nong ilaban i dong shun tenre ka por balasanar pnai o pan dei ma o ba pendep nengkong ya kata ka hukum ya ka bangilam naga gospel kat kum Lukas kalong ka baar pulai bagat khot ka ba lai pusaw de lai puar ka ba Jesu udwai kumne wong ko kpa tomap yaki na bakim tip ke bakile u Jesu ubalong unong penem unong suspa unong saindur unong pelong ba unong penjanai uni umsyanya tang hakabakular treuda pendep kita hakajing jong u nakabentaki babon wat nakabentaki tu ki belasanar prai u ban pendep ke ke bula clay sisin bakata galong to i yakin dongshun ulale kumta wat unong tho jong ka kitab Psalm ro usan jur ya ka bentang badai ban pendep ilap ta ka Psalm ka wasispa khan reu bagat khot ka bakhat pra ka tin ka jong utrai ka ong kumni yala ki jing kular ngan pendep how try bada khamadu pai ba jong u barok ken om dei ban pendep tang how try pendep ro hakmat ka balang ka Pentecost ka yatu yengi bau blai jengi ukular bat sukut tang hakabakular udai unong pendem yaki kular kabaar pan swaban wan ka Pentecost ka jingjia ka blapun urlong bau blai banabnengun pa yo mensim ka si Pentecost ula bakini ki senran ba i harengkat lam bat ki banget ki jong Jesu te kilaya don lang nakani ka kitab ki kam ki apostol kelong ka baar kitu ki benta ba khmat ong kilaya don lang da ktin pareng ke jingmut ya don lang kemut togetherness kilaya one lang
kata ka jinge I ka walam ka kring lang yaki bakia don lang kia wan lang ha Jerusalem hadin bo Jisu ulakiu no soi sebeneng batu ong bon sapa yo mensim bat kata kalaja ha kasngi Pentecost te shua ban dia kata ka jingle pla ka jong trai ban pa yo mensim kilaya don lang katno kalong badan kam ban yo ikam mensim bahabaya don lang kemudian ya buromi wei pan kaba je ka jinga long shitli ka jinga long ka wei te ya tuj mensim lang amdon ka jing penia per amdon ka jinga kren ben dakwa bani para bengai batang la para bengai hadukat no kawalam haki ka mensim jong ka jing susngan ka jing suklan bat kata ka mensim jong ka jing sakrihun yo try ubolong nang pen ba ujongi Tiom day tang bakia long lang kaktin ka dong belay kaya tu ingi kalong bakia don lang hakaway ka jaka te kia don lang hakaway ka jaka kamut ka place kamut ka location kia don lang hang ta te day namar baki don kata kamsim jong ka jinga ka jinga tulun lang ka way bat kamsim bantuai hau try bat kilia don lang ru hakawai gajaka ki klambia sapret sene bat satai ndakia don lang hakawai gajaka bat day pedeng ki bakum kita teu blay ulapa yo mensim bakod ban the hapdeng jongki u mensim bakod kata do blapau kini ki thliding bat kita ki thliding ki blapau pat kata do ba kilakren thlid tekane ka jingkren thlej pat kalong ka babayan hado kata-kata ki jing sultu jonga kila bonomia dei bat phi trenga nga persyang ban sno betang ka benta jonga tin ka jong utrai bat kata kalong bi bakila kren thlej te kata ka jingkren thlej kam dei kata do bonom sultu shu ya ka tin jongki ya habakia kren tenda pipule kitu ki khot ki bakam sharum laka kitab laka kitab ki kam ki apostol kolong baar laya tu bakidon ki breu na ki weipat ki jaj bandreu tenda habalanga persyang ban tho ban pej hadukat no amduna yaki khat pratli ki jaj tin balakdeu hang tu kitu kim sultu ya kaktin bakren kaktin aramai kamlong ru katin pedeng hayeu hahan tenrei kini ki bana ki wei ki jai kten pan ka jingmi nakata ka jing tano mensim bakoi kalong bamaki ru kila soto kata do kila lengo kiong kini hatu kim dei kinong Galilaya telejia ayu bahabaki ki kren mangi ki bom dei na Galilaya ngisngo to te kata ka dei ka Pentecost bapa pia kren ya soto kaba menta kalau ngim ya so tu shu te kai ka bang ye kren ngim sai teng teng yong tongan sawan sibit hing yang pi ap khnang mon reu baje jan men hadun reu baje men step room poi ten tale pun sestang bani ai dau kunung tai ngi pentang ngi pen bakla te ngim long sai ladang ile adiang men sem bokoj kren ta ka basai am dei ka bom sai Hagidigi sengi pementa lelei suau COVID-19 tikila don kijing hikai boper kijing ade bot mesim bakoj tekani kelakta iki breu badan semau kenreu kelakta seki katu kani ki benta jong kariwat jantia kumatang buli bat sedu satai sajan karkhana seturu kadon jingta tekala don jingta ru satai sa dong sepngi southwest kadhadu baki breu gila late no saklau hang ta podjuun tenamaru don urang ba nang ta dei bai dei naga balang ublai nginot tingi ong rung iwan hang ne namaru neu ba sleng tingi wan bania kren ten reki pat kia pen ki sim bakataka bakile maki long ga badai te nang ta kalakta ro wat hang ne hadong ribhoi kila lek bania lom bania petno bania mensim bania kiu im shabneng kataka snong santipur kabahang ti hajan berni tikarado dakasnong lekang doi kitu bat ki bakum kita kala don ru kajing ka hukum no tau ba yalat
dia kata kejing kod no kata kaya kejong mensim bokon la kerpa tiki parab ngai jong u bakiniawan halum shlong banyalum halum shlong de hobnai mat singa snem arajar khat prai te banyalum no halum shlong tiki paranong kendong jungi baplin ba laki khon sashano ya lum shata shaklau halum shlong banya ap mensim kum kata tete kalabu jing te aingo yo blay ba i DC jeng Southwest Cancer Hills ikong isa wanda lalu i penjari ka hukum berkata kalong ba mano ki bale ya kanu ko ba palat ya ka imlang ka salang ka balong ya sotu ya shai te insukam ben te dakata ki ting ki klem let shu hang tu te la da dei ba ki let ngene thui pi au e ban kit kli la da ja kanu ka jing men sao ka dei ru ka por ka sang saat ki tlim ki sen ru ki mi te mi kanu ka jing ya wet ka saka jing bam nang no kin yo te kia le ka bakum kita tan dengang kwa ban ong ye pi ba sim ba khod ba the sim ba khod ka long kasai kedar wat kitu ki bon la ban so to ka tin kasai ye so to te kata ka dika kamba ka bapla ka balaja ki apostol haring kalam baki prabngej bandungkong do bahabaki adiang yung mensim bakod habaki kren baki to ki bom la so ban so to ka tin ro ki aso to lang kala dei sisa ka miracle ka kamba kala long sisa ka dakla bat kita ki de jingjia jingta jangka Pentecost haki senran bat ki bangej te hadin nang tapan kadon sa kajingta jangka Pentecost yaki senran bat kani kakta lang ro yaki para bangej ba kidon lai tali ki jingjia ngakwa bania tu yepi ka jingjia ka banungkong kadai ka jingjia bahadin ka Pentecost kadai ka jingjia ka bakia syonglang haju treblay pat ukren yaki apostol ba baki kenang penserwai ka por dari kidan kamban tre bakata ka kamban tre kalong banto nong to gospel banungkong laum dei apostol Markus uni ula depto ya kata ka biografi ka jong Jisu bat kalalong ka gospel ka banungkong kilami pan sekiwegin to gospel kum Matius pan mauru ula to ya ka gospel kat kum Matius bola IT ki haki banget ki baton ha Jerusalem nang talami sa Lukas uni udai tang mau bana Antioch udai kunja medical doctor physician but nrei ula ya bodlem ya utra Jesu la yo kijing tip lom dei apostol udai pat u gentil dei tang mau gentil na peneng kinong to ka testament ka batmai but kijing to jong u kilang ko bakodor ula to ya kijing ka jong Jesu la tip ya ka kum ka gospel kat kum Lukas badai mauru bela tok pura ya ka singi Pentecost ka badai ka kitab ki kam ki apostol dei Lukas bela tok ya ka tu sau Yohanes bela tok ya ka gospel kat kum Yohanes bat ki wei de te kabaar pan kini kisenran bapli ndah bakilaya ndah bakila ngap ki jing hikai ki jong Jisu ki okem tange ka wei ki jing hikai bat kisnor din tanga kata kajing hikai bakata kajing hikai galong bau Jisu ong ka hukum ka batmai nga ai api nga wanra api bapin ya paralok hi te kata ka mesim jong kajing ya kala pelong ki pakin ya syong kin ya sa hakajo ka jaka badaka bakia sa hakajo ka jaka kitei kata kaniam by ya syonglang haju kumba layati pakaktin khasin layami kiniki jaj balang baper la junyeu yaka kum katakaniam bamlem kumod baro kibaton hangnong no nadu bakilap diang Jisu wanno ha tagajaka ha Jerusalem
tengam tip hadu kena ke jing he jung ta jaka kili syong lang sijaka hang ta kitu ki badon ki bri dino wan ra e ka pisa kitu ki badon ka pisa wan ra no to ka pisa ay ki apostol bara tu ko por ki apostol ro kila sungu aram namar hajaka baliwa di kini ki mensim ki bakodor balai alam ki adan manta tang sijaka ya lom ya ka pisa tekile bun kamru sa ka mej kumno bania sam ka de ka pisa klem ailat no ekiwe tiki syong lang ka bakum kata namar kisno rdin tanga ka wega jingkai ka boong ka hukum ka batmai nga ai happy ba pinya i parlok hi te kila su i hadu kata tiki apostol ro kan ga jing sut hu dinga kisngo kum bakila pendep ka tin ka jang utrai bakila pendep sisa nambar klempep de na du to por bakiolant ban syong ban tho yakini ki gospel nang ta ki kitam bat ki siti rude tigla yo ban syong aram kila im lakat kita ki pastor bhakli do blatip eki kum kita ki archbishop ki bishop ki moderator latip eki kum kita ki metropolitan kum ki orthodox but ki way de ki kwa ban syong hang tu ban syong sok ban yo ban pendem ten rei ke bakum kata kado nabneng dau jisuri wong kane te kamlang kin kut haju lada ka jingmut jang ka pentecost lom ban kut haju tate kamlong te kumno pat ban penbatai ki way balai batai lada puli naka lenong ka bapra jang kikam ki apostol kala itu ba kenang ban pen kenyu ki ublei walam da ka persecution de kajing pensitom ki ha do banda biang banda bala pensitom ki kaktin ka jong ublei galong kisaya sapret don apreng jongki ki poi sa judia don ki bapoi ha samaria tindala poi sa judia kile ayu kile kamai to ka kamai nam taban im kile ndai kile seng balang kile tei balang bat kiyo ban sedang ke jing seng ha samaria ro kile e kata bat kitu ki bla pet nungkong na Jerusalem ban layalap ya kaktin ke jong utrai na ka benta ka gospel kide ki riu pajba ki apostol kidang don ha Jerusalem miswa ki riu pajba kakwa pa dia tui pi bah kapor bah laki book kaniga reformation hakalai puai trik u Oktober jong kasnem khatsan spa life way di laki ka reformation tena 12 dang ka reformation ngani tui pi tang haki reformers but ki pastor jong ka reformation omdon mission nagapathai Amdan mission. Tiu belayeng ban sedang ya ka mission pan ka simpor hadu jandam arspa snem. Pandahabu ublay lasay na Denmark sum say pastor sum say doktor o else naitang tenday lasay panban yo riu pajba utaw deus im Frederick IV but hau ba deus im ublay Ukraine sedang bantai ya commission board telayo ban sedang ya kata commission board hakasnem khanyo spa andreu pan dei mo bla pa ek missionary ban nungkong do ban wan seni seri India kita kilong u Bartholomew Sikenbalg but Henry Plutshaw kini ki wan ban yuk jant hang ta trang cover kasdong gabron sa room na Chennai but hangta kilawan ban sedang ban yalap gospel tenda plakenya kitugi por kelalong jandap arspa snem bantang ki pastor oil snaitang berkiwe mdon kamte te haba pila si syong haju ublay sotanan dah balawan ka persecution kumta tikini ki parab ngai kila pet sene bersetai kilalong maki ginong sedang balay yalap ya ka gospel syabana ka Jerusalem badhadinang ta kisami ki apostol rude
Umathias ulekpoi ha Ethiopia. Ndah bola yalap yu Jisu bola don kiba ya kongo bani butla mu Jisu kado namam don nong sumar don mano tekila sukem yu bakila sanar pnai ulayap martar ha Ethiopian. U Thomas ulawan no sari India. But namar bola yalap yu Jisu ndala yatainya bakini ki Brahmin priest ki doyong ki u Jisu jombe deu bali te umat de yame shato ngi tingi don u Krishno te bayong te ki don ka jinga sa te kan nak berso thor semar Saint Thomas ukum keno no u Krishno ayu kum tau le sadujok hap deng hangta te kila sum yu naka krung kadhadu layap hangta kabakiong kasan thome hamai lapor bakata ka jaka bala tebu kadang don banta hangto hapo ka Saint Thomas Cathedral sayelek pe kadan gato u Bartolomai ban une walawlawan seri India lawan ban yalap ya ka gospel hangta ha kalian kadan hajan ki ong kalian trehadin pat kalian gumur kaktin Sanskrit ki ong no ya ka kalamina te kaktin Latin pat ki ong ka Felix te kata ka snong te lawan hangta te kana ka pasuthu pat uklem sa Islam tu lami no nang ta banda bola lech sa Jerusalem ustang pat ya ka mission jong baru lech sa Armenia tang poi ha Armenia andole labe gospel dagla suthu bakajingilab jong ka treikam te kila kembyu bat kisasa narpna da khongpong baru Bartolomai lech Armenia tengah kwa bani thui pi buka Armenia hado menta kadai kari Kristen ladah Asia ka wain kiri banungkong balalong Kristen lod kadai ka Armenia te menta pat kadon hapdeng kajing huri hura so Petros pan mau let no sha Rome bat upor bat kiru hakabakado kikala ki martar harom ni kajing sosun kini kil IT la kajong kajing nakabenta ka buram ga ngotrai kila lech ka perthai hadin bakila ngau thu ba omdei tang ban ye I parlokhi rekajing I parlokhi kan pelong ki bakin ya pet seni satai namar kembolong hajat bre khasi jengin dalaya ani ya leksano sno mlong sho de wat ki kmi ki pandli tan yo khon banang bastat ubadei ban yo lat balai pule medical pule no tang Saint Anthony's pule no tang hasang kadef mlele namar kata kajing mplai su tegene thuipi dan rekan kajing jong ka Pentecost patlong ken mau ya ka bau Jisu swabun kiuno so sebeneng wong kilai seka petai yelap ya ka gospel haplen ki kenja benreu boro utau bangej badi open baptis on penem ndalah ken mau kata saya pet sene satai bat katno kalalong kaburam namaria kata ka missionary movement blatei do Jisu da kata ka great commission te kilayo pentai kam da kisendran ki ba kumno pat ka Pentecost bat ka jaj benreu khasi jantia jangi ngap ngenia thu kari khasi jantia kadai kari kabahakapor baki pareng kia kendo banda bakila sedang ban sim census lakim pada sim hakerkom kabadai te lakhain antat bakajing bun breu kalong lakumno kumno hapo ka arlak ngot ki khasi hari khasi jantia kajing bun breu kalong tang kumba arlak duna namar hakapor kabakia soy ka instrument of accession but bayo ka independence te ki khenlang bat ki tu ki non states ki don tang saulak te menta lelei ngim pada bon breu ngidang don lakumno kumno tang hapo ka khat nriu lak hapteng ki khasi jantia ha district ribhoi nga persyang ban lom tu jing tip ki tang kumba lailak duna tengidang long ka jaj bon breu ka baren
Te shua banjai ki jingjia ki bapula ublay ka balak bandai ka Pentecost kelajian kong haki Wales fi ki Wales hadin balapa breu balik pule sapo Geneva hapo ka jinghikai ka jong John Calvin tenda habalayo ye ka jinghikai ka bakodor balalek pai ndalayalap ye ka nika khubor jong ka jingpunem do tra Jesu ban peniang ka nongrem bakaktin ka jong blay ka di ka bahakli do pau Jesu day tang mau nong penem da ka jingai ay bat kum juru ya ki jing hikai ki bakodor ya ki jing oma ti ki jing hikai ki jong Jesu bat kaktin ka jong blay ndala dio kumta hari Wales kalakta kadaduk la tapdon ganika kanja large scale conversion of deng jangki te kile long Kristan hapdeng ki jing belasyak le ben ki don ki wei pat ki jaj benreu kila kum le ben ki Wales bakata kalong bakilek sari Wales kile tit no ki pardu yong jong ki Wales bat ki pelong ki Wales bakin long ki nong bela ki nong tre hapdeng kita ki jing jenjar lawalam kamensim bakin jiu Jesu kelas dangwan ru kanika Wales revival te por bakidang don kum kinong tre nong bela te hadin bala pelong ke kenja balang kelawan no haki bakin sui je ki wei ki mensim ki bakodor balai tang mangi ki Wales ngin pediang yu Jesu to pingin ya pa missionary lem ki wei pat kiri te hadin bakal sarkar bila te kesnam khat perspa arpo kala penjari ya ka hukum bat kata kalong lasya ya ki mission bodies ki banar nari bilan bakin letrei missionaries ki wei pat kiri ki bahap hapok ni ki colonial nations te kili usngau ba kadon ka wei ka kunhun ha London ka seng ya kata ka baki ong ka London Missionary Society te ka balang dari Wales su kila leg banya don bentang kila lej banya sim benta bat hadin ba ka LMS kala kod jingmut ban pa missionary dekat kan jing tip junga kitmu ban pa sari India bakila sim ya ka jaka ka basati sa South India ka bahakta ka por ki ong ka Cape Comorin menta pat ki ong no ka Kanyakumari district te kila pa missionary hangta te ka por ba kila shortlist sikini ki missionary nari Wales kila ai yau Thomas Jones ilok jong bakin ya lek kum kita ki missionary sabar jong kari bilan ten dah bala penkut no ya kata ka basim ki list jong kitu ki belong bala kloi ban lek missionary banda bala sim interview kari sol jong kata kalong ba om simla pediang yau Thomas Jones badi lok lakan taj no tingi don ka jing suram na kata kaliang namar kitu ki basensyari kanika LMS kidegi naka taka congregationalist kabalang jungki British ki bakam yalade baki come start kidegi kita ki kenja earls kenja kita ki start ki sim ki bakrau te ki don kum kita te kita pat ki kentaj namar so big ban pa missionary ki banari Wales kitang day tang kinong kendong te nga sim ba lakata kala banlong ka jing long breu tendai wei bala ban tip kadai ka training ka jong mensim bako bada kata ka training la kilas ngodom terkiseng no ya ka Wales Methodist Wales Calvinistic Methodist and Foreign Mission. Kiseng no ay kataka Wales Calvinistic Methodist and Foreign Mission. Ten daladap seng kumta pat ki ong ngirungin pa missionary no ngin la ka jongin pa tang bangin le sano hakapor ka bangin le sano sim jong play la kre ya u Jacob Tomlin udah missionary jong ka LMS lawan pois kini ki jaka lawan sadu snake sari khasi tu pa yaki proposal wang pila boleh try mission satai sa Central India sajan Rajasthan jatuh Malor lani pila boleh sa Manipur lani lek sari khasi nama dah kata kapor hari khasi ke jing try mission kelakut no
William Carey bulapa missionary ban train do kasnem khat praspa khat lai tela pensange no akasnem khat praspa lai po pra lai punyau lai po pra te kelasa thali no te kini ki jaka kiton hangno kat bahari Wales kitang ya plan ki ong kini ki jaka kiton hangno ni mano banyalam syata ni syata sa Central India syata sa Manipur syata sa Khasi Hills te ni lai kumno te apdang badang perkat kum tang nge de musimu blai Ukraine lengba utau wei ubreu ubaruspa baruta lawan sakman wong kino ki ban lake missionary sari India tenaka ying jonga manga baka ying jonga gin pentit ya ka tiket jat ka bai tiket na do na ribilan hado hakal kata ngan pentit manga ani kalong gajing pliwang adela don mono bepensiu nang no kingini yok pisa na badakran ni kata commission na Wales keduk pisa ha ki badon pisang ni TP di tangkini ki Anglican nari bilan berkumjur ki mission ki banapo ri America kentob ka American Baptist Mission bawan trai Hanagalan te entah belayo kumta hadu akal kata tenakal kata ka bakhamjan gadai ka o kadai ka rikhasi gen te kilawan hadu akal kata Reverend Thomas Jones badi kurim jongi N Jones tekilemi kala simpor kumban rubna hitam basyusong jahan ban lahir Calcutta kilalek ban yakendo iki missionary betonal kat Calcutta way na kita do Alexander Duff te kala sa katto kene por Calcutta bakala de ka poru ba ikurim jong Thomas Jones la de ka por ban yo klung ten renda balakha klung pan im tang khniat por laklat no bapli wan jingo da kini kijing kilalong kis school jong kajing tenju hakajing jong ka Welsh Mission bat kum juru yo Thomas Jones badi lok jong hadin belasa katu kene por belasu syat suklan te kisayawan ken no nang tu klemi ladon babatai te kila sotho te kilayan nahaura ter sedu shen narangan sedu markuli na markuli ter kumto kiwan sedu selhet na selhet kiwan ha chotok bat kat kum gajing tip jonga kilawan yuk jat hatharia na tharia nong to kia lomba ka sobar bagi sapoi ha do hasai sopen baki don kisipai kadon kajing sensar kisusngan na katakalian badda ka baong kumta kamut baka Welsh Mission kaya trelang bat ka British colonialism kam don jing ya trelang lada don kuno ka jing ya leb ha kalong tang baya day porlok ban yada yo Thomas Jones si lok na kinongsun na kinolute bakinyo ban syong ha ka compound jongki ka badon ki sipai bat kum juru ki political officer bat kiway day kinong sensyar tin la poi hang to pan ten daw Thomas Jones lawan sini te ulasdang ya kakam ka jong u kolong penskem ya ka mission station bagata ka mission station kolong hasaj sopen ka jaka molumala kan dei hakatu ka jaka ka ba lasim no dak NIT kidan kiswet molumala tamamla suban penitu kerkom ka badai tin dulasyong hang tu te rengkat bakaya sumarpang ka tengah ka ba te ulawan ban pule ka tin khasi te ka tin khasi ka bo pule ka te ka tin bakran ha side sopen ha sora te kalong ka bomdei ya ula do syong ha sora ban saks hikai da ka tin Bengali kumbaleu Alexander B. Litz kata ka pun kulmar ngani tu ipi tenda bolo syong hang tu lalap hadin bapleng kidon bunjat kiktin hakapor kasngi Pentecost kidon khatsau teli ki jaktin ki bayakren bomla khatpra teli bomla banya slotho hari khasi jongi pat hadu kapor bawan ki phareng te ngan ya thu ye phi
ki tin hari jungi ki la palat ki lai pautli ki tin tenan badon ki tin bomla banya sloto bomla banya sempang tu Thomas Jones ndolawan ula bo beg bakak tin sora kadai katin pedeng la hakijinya seng la hakato katar la hakijinya long komiti la kala banlong hakirai basong ki dorbar te tenda ka bola deb ban le kumta bakandai katin pedeng ula bujili no ya katin blabu Alexander Bilitz ya kidak tho hajaka kidak bangla ki badon kumba san pun ritli ki alphabets ula bo no dakini ki Latin alphabets kini ki Latin alphabets lakot no hadin bakini ki Roman alphabets kini ki don tangkuma ar but ar po laitali but kani kerkom keno ro kadon karkasur but kerkom keno ki ajan bha bakaktin khasi hadin bulai kini ki daktho ula persang ban hikai haying song jong u ya kitu ki blawan ban ya keli but hadin kata ula long ma uru ublasdang ya katho katar kabah kajing sisa ubadai hok ban yo ya kana mukpa katho katar dolor ki alphabet Teu Thomas Jones ngan ya tu pi nama demo u bela penuan ya kaktin gidong belai ka kitab katkum ka gospel Mathias Deu Thomas Jones bela penuan nengkong te ka jing tho ka ban nengkong do ka bola dep mo na ka jing pule sani ba ka jonga ka dei ka jing duai utrai ka dau bo kurki ban pentep ka jing duai utrai galong ba man ba ya kendu rengkat lam ba kini ki student ki bolong ki trais nong justang da kijinya seng yarwai katukan ki jing ruai padadin kata kabadon kam do kolong ban ya duai ya kajing duai utrai dai nadu kata kapor belahikai badhadu ki ying ki sem ki jongi menta ngi klem tan ban duai ya kajing duai utrai te hadin nang ta pad anda bau Thomas Jones ula leipai no sekal kata bola klat no hakal kata lawan simti sekijong William Lewis Mrs. Lewis but kiway de ki missionary kum ki John kum Hugh Roberts nang ta but kiway de kilawan bantrei but hakajing trei sitam jongki ngan ya tu pi kilala ban pensapret sapriang ya kajing yalap gospel syari jantia hajuai hasangpung batkumju halamin lada pipet na kikot kisla lasdang halamin da ka school nadu kasnam khat praspa san pulai tenang ta kala sapret sapriang ro sa shani sharilom hadin ba ki pareng klasdang banya wan sa shani batkumju rushiki dong sabngi kum shamau dam bat ki wai ki jaka tengah kuah benda tu yipi bakata ka Pentecost ka balawan dia hari jongi kadai ka Pentecost ka batmai bakata kalong bakasnem khat praspa ndriu punyau la penjari la khot ban pelong ya kajinya sang presbytery bakadai ka presbytery ka banengkong ka balalong hanong saulia la ai ka jaka hanong solia ka belatip nengkong bakade ka nong leba tenrei tang namar bahang tu ki syong tang kini ki sahem kini ki ba sauhun tengah ki khun sauhun te song no nong saulia kan te ki syong no tang maki hang tu te kata ka presbytery kan dei hang tu hi ka presbytery ka banengkong badakade ka sin ka banengkong bahanong saulia hakajinya seng presbytery kito kibawan kilong na kidong sala na kidong riwar na sa jantia kiwan na sa west na sa tay bat kumjuro nang nina rilum pedeng kasi bat ki kasi kibadon haselhet kaselhet menswa ka hapapo asante ila dono ega jantia pargana bakisnong kibabon omdona da ki 4,000 square km ila dono kiri kisnong kasi patharu mantar kidan ngani tuipi
Namar ngilado ke jantia pargana, ngilado no ya ke jantia pur, ngilado no ya ke pandua. Kini ki yau khasi jongi ki badeki international markets. Kini ro kilia khasi jongi nang tu kilia mi balai poilang seka presbytery kabalalong hakasnam khat prospa andre punyau. Hakajing pulai jonga. Kata kajing akan do kelapelong ki bakin kemen ku bakkemen kini ki senran baki riungai ha Jerusalem sua kajing tekno ya sim bakho ka si Pentecost kajing kemen ka bahatu kata-kata ki bana jantia ki wan ki bana dong riwar ki wan na dong sep ngi wan nang ne na rilum pedang khasi bagi jaka babarjan ki awan poi sekata kajing ya seng kepala long hanong solia kalong kasin ka banengkong bakinyo bania tuj lang kawai kata do bakajing ya seng bapulong da kaktin khasi ki kren da khasi kia kemendro da ketin khasi kalalong hagajing kenjonga ka Pentecost ka batamai. Namar ka Pentecost berbor katei ka penbha ka Kristyan ka penroy. Ka Pentecost hangi menta kalong pan banya bishar banya pelong nong syun kum kata kamde ka Pentecost. Ka Pentecost ka di ka bayarablem kinong kendong ki baduk kinong way ba ong mensua ki so snong how missionary tem khen kum ta te galalong ka Pentecost ka batamai tingalayo ban pule ka tukat ne ka history jang kari ka jangi ki don ka tukat ne ki balaya tho bat ki tho ba ki athu hanga ki ong ban mandai kajan penreu khasi jingi ki juplong kini ki dorbar te ki khodi kini ki dorbar ka bakarpang ki don dorbar snong but ki we hinde ka dorbar jaj penreu ki khodi kini ki dorbar blai te ki don pratali ki dorbar blai hakapor bo father sngi we thu yanga wong batangla ban tip ki pratali di tang uto babu radhon rs lengdo tang ma u tenrei u klam tho la ja no tengong sa sakat no bedang la banto satang sauteli kita ki dorbar blai kini ki dorbar jeng jaj benreu tengah ko abon ong ipi bahadin bakini ki dorbar blai kim ki im su bawan ban pen ki im ya kata ka divine council ka dorbar blai kadai ka presbytery wanam klep pia kata tang ngile pet no tang ka assembly tang ka senate tang ka ika ka presbytery ka de ka solidarity movement ka bandung kong do hapedang jungi ki khasi bajantia hakikintin jungangong ka de ka Pentecost ka batamai habak itu ki bakaran ki wai ki jaktin kilaban ya slotho bat kumbalong menta ka Pentecost ka batamai ka badang 3 hari jungi ka de satang kaktinu blai ngadang wana barato setai syari penar te kaktinu blai kia pule dakane yasothu dakane kadai satang langba ka khasi himbuk ka bdang te songlang kawe badai lain nang ta kini ki ecclesiastical structure kila pun sapret deitang kaktinu blai bat ka kod jing ruai ka badang te song lang ka wei bat ka khasi jantia presbyterian assembly ya kari boy badai kalau long sabar ni thipi tada ki boy ki bitar ki dong bon la ka jong ka tin mlaban khang su te makila jol kila yo la ka jong ka sinat ni thipi ka badang te mata ka dei ka tinu blai bat ka kod jing ruai yau kore ki yau kore jisu kan wan ka Pentecost ka batamai tempat ko tu pastor nam no wah kena melabiang to ublay ni snai mo ango ipi wo piasa skor kum to te ngaro stangkat no nganang imdang sa gena pertai tinga skwa ban ong tang gena wei bang lengba kini kipor COVID-19 tengah jingo ika wei ka yeng kepada ki banaga balang presbyterian tengah julai nga i balai jingo te long kumi pang la long bedridden la sutia julai duai i ti ju so tanan te kapor bala klat ma i gede kapor COVID-19
tengah klem yo lain kapor ba klat itai long kemi ndala kham thanda la kham la sham tu tengah lekai tekadon ka khon teman bang lekai hing jong i kim ju yalam yang hakam rasong kai sialam baisha yang sedja tekadon kami ka pelun tu ya song saudong tekata kapor ka bang lekai doro se song hang ta titai long kemi ong kumne Iong teginong tray, le wan hang ne, wan ni pastor, ini atu yang ini nagaktinu blay, bad banya duai, tekila wan banya songlang iru idan, tekat pengadaan keren kumta, tekan san, ini long kemi iyam pi, dayam ba, ni kada isnay, tenda habila sange nagabayam, tengah onga piam lay kumne, ko long kemi piam lay. Yung piam yi may ne balaklat no yung ngayam namar baki nong saray kilahiar kajing long bakan jaman sim tunong saray mo no de else night wala ya jing long ban jaman sim tengong datang kata se kong kabalakta ya pi yung ho de kata ni lahiar jing long bakan jaman sim tengah klem keli bon ketin ngasuang tangkum ne balai bapiam pat habaki hiara ke jinglong bakan jaman sim te kat bangan ong kum ta ngong nga kong yalade hapteng kini ke jingjia bangaro batlot ke jinglong bakan jaman sim de pastor tendre long bakin ke jingjia nga kemen ngada tapti nga kemen yaro try kata tu lalengo kita kinong try rupiah don hantaro kili lalengo tengok ngak kemen kajing kemen junga kalong kini kijing jia u covid kat kandai katma kanem sneu kijing knyo jomai kajing yalong jingai wei pat kini ki balakta hakari baka janj perlu jongi ringkat lam baka jing klat no ki ba i ki ba thon kana do baki temen basan ki rang ba balang bat gi ki pastor ngi la tlot ka jinglong baka nyam sem ngak kemen namar kini kidau ka banungkong kini ki jingjia ki sakhi badai tang ka tin ka jongublai ka bom kran kai ngong kini ki jingjia ki pun scam bakak tin ka jong play kade ka basisa berkabom ju kren danda ka kren ya ka basisa ha ka jing em jongi ka bar pat ya kat ki ei bla tho ka tin ka jong play mentala pendep nga tengah kemen hadu menta kide tho ba are la ya ot pastor la ya ot balang la nga kemen nomor kini ki jia ki ka tin jong play ka ka bla tho tin jong play te la orlong menta te kani kelajia wei kaktin yung blay kalong ko basisa yakat ka bla tho kaktin kanong blay mentala pendem ki pendem ro kijia ha kaju kapor bat ka balai pat kalong setang ban pen kre yaladi tada don kanu ka jing sisa jang ka pentecost ha kajing im jong pi bat jonga buat hapreng kini huri hura kalong bangin pen kre yaladi bangin sneu tikna baladau jisu unwan ngania her ringkatlem bat ki ba i ki jong o ban ya kendo bat ban ya syam yo sun beneng hakiwei pat ki kentin lada dei banga klat no menta ngan kemen baka beneng kan itu bat kan pediang yang tong ide duai atrai babhang yang ngo yame bahaba mesya yang i bangin wana ka yeng jong me Mesya ingi bangin ngay yame nado ka donot ka mansim baka jing im baro. Mesya ingi baka tin jong me kaday maka kaspa ba jong ka jing tip baka jing im baka jaman sim kabaday ka bor ka bah klido hakaliang ka jinget ka akor baka jing tray mission bakan rung haki donot ki jongi om ki puris kam kai ki bangi nang banwalam day tangga tin ka jome Inmi na nagajing seng banda bangila yo ban pentikna ye kata te anam don kuno ka ban pen kulmari ka jing em ga jongi to wanu kobet khat khandai
tawan ka klam, tawan ka jingyap tem, tawan kanu gilas kem ka jingyay betang hame, banda bang ilait nang ne, ginlait bansong do ringkat lambat me, hakaburamba kabansawan. Kurku yaki riutemen banay bor yaki. Kurku yaki samla kinamlong kulmar. Kilong kemiru kinang yara kajing im kanyaman sim. Bat kabalang hang ni kasyarak jome kanam lem. Hendai kanyay teng san tribe ha. Hak preng ka pertay ka badom ka bakendriang bat ka bamutlam. Bangin nang iya ka jingkermen jong me usi ka hok unong pen im unong suspa. Melawan balong kalenti ke jing sisa ke jing imde ngin se kendo ine semat kmat rengkal lamat me ya ki jing tlot jongi a lada meteu ngai lade ngan long ayu trai baba trai baba pediang kenya ke jing jonga kat ka bangaton na ka punta ka borom dame pediang yang ilang baro map sai khoi ta snam dame idwai da ka bango tang jamo kris amen. Amen, Pastor O.L. Snaitang, ia ka kubor wa pila keren apeng jongi, menta ka singu trai tingi la hun, kalaya chikenta tam, ndrei nginenge syong khop borok ngidang sngap, namar ngilay osngo uriu krau, ukren apeng jongi. Kawai ka banga song komen nga persang bantho, ndrei ngamlap dien lot iki jing keren jongi bantho, ndrei ngaigo yublay, bakal adon pat haka record jong ka YouTube channel jong ka balang, bat ngin sayo ban page, bat ma piro ki ba page nang to, ki bomdon aga jing seng jongi nganget kad long jing kerku ba kraw naga benta jong pi kublei shibon Reverend Dr. O.L. Snaitang ublei nang IP ka jing kot jing khia jing klan ba pinang la ban sakri ka balang ba ga jaj ben rio menei pastori ong ba ya kata ka kentin so snong syapang ka balang presbyterian ten rei fidang long trai mo pita pastor ka jing tip jong pi ya ga history jong ka balang banya bangi tip mangi bat mangaru langala puli Nrei tang sipawai ke jing tip jong piru ngamdon sepangga history jong kabalang ke jongi tingi so kemen shikat day pastori ki eke baro ki ba pi pila bu apreng jongi ubleu nang kerkhui pi ubleu kerkhui pi para bangai be ki badon hakani ke jing seng ngini lek pai de ke jing so sngan jo ke jing dorkat ke jong blei bat ngin senang ai beteng ke jing sakri o kumba oi pastor mdei tang muchu song hajo nrei bengin yalap ke gospel haki marjan marpa haki para bay trailang bat kumbangi don kum kabalang commission jongi hapaham julang yang persang sa kha umrin sa the sa jan border Meghalaya ngamut banong India Pakistan bat kumjur commission juga GSeng entai hae thang share khat asnong ubleu nang kurkhu ya ka Pentecost hapo kabalang ka jongi ngin ya yalap eka kerteng ka jong Jisu ti ngin ya panwai no eka jing sakri ka jongi ublei da ka bangyar wai lang ka jing ruai ka basis pa arpo nga ai kublei ya i nong tem i Mrs. Karen nong room nong elam jingruai i temen besan WM Ramsdam kini ki samla ki ba pet ya kane ka recording bat ben peni ka YouTube channel joka balang ubleun ker khuingi baro aga jing sakri ka jungi ka kam ka jong blei ndala kut kane ka jingruai nga kerpat ya i temen besan Dr. KK Marbanyang joka balang Presbyterian Mausen Ram in sobawan bu jing duai nagabentai Pastor Snaitang bat nagabentai KAKA baro bala pendep bat in sapelat yangi de ka jingker khu penwai to pa mame ya uman sem badawa Jisu hi ka jing tre jong ukum ka ding a pha ya u shangi ka jing ruai ka bashispa arpau
Bokpa jongi ubahab neng. Ngai ngu ya mem ta na kapor ka bakordor ngila yo a ka na kapor. Kabalong kum kabalang ngila yo ban rakhe karpang ya ka ni ka sngi Pentecost Sunday. Abagani ka jing rakhe ka ni kanlong ka jing penkarpang ya ka jing im ki jongi. Bangin yo mat ya ka ni ha ki jing im ki jongi. Kaban pentemai ya ki jinglong ki jing em ki jongi. Bakani ke Pentecost Sunday kan keren yang ayangi. Ya kabala wala magana ke polong bau syakri jong me. Pan aya kena ke kubur ke bekodor. Ya ke jing trei jong ke Pentecost. Nadu kita kipor, kibau trajong hi ulah kolar, bad ulah pendep ru iki jingkular lengba kene ke Pentecost. Ngangu ya me nabanta kene ke kubur, kabau syakri jong me ulah walama kene ke por. Ikapa dia me menang don kat balau jong syakri jong me. Nang ayu ikamet ka bakoi ka bakia. Kamet ka basay ka bakalay. Nang bundang la banyay trail ka jong kakam. Banyay syakri banyay la ya ka kerteng ka bakhuy ka jong me. Kan mauro atrayang iway piway baro bedana ka nakapo. Dan kat bala ka jong ka balang. Hang niya moro. Nang akarkhuy ki yeng kisem ki jong ki baro. Barak bawang no jong kajing syakri ke jong yame. Tada pelai no yang i de kajing kerku ki bak kesai tam ki jong me. Tada bak kajing i ba kajong play buk pa kajing ai ke pada biang kajong Yesus Kristus buk ku. Lembak jeslok batiang ba pencait bor kajong musim bak ku. Begini kini ai long ram kat bat ngi. Kebalang hang ni ha moro. Kumjuro berkiri ungai kibi syakri bat pendan buram ka kerteng ka bakhu ka jong me. Nadu menta bat halakarta. Amen.